Kejeseng thai balang persipitian nongpo ribai sinat. Mata kasi kakadwe tarik unailat ajar rapsau. Kala rakhi yaga Women Sunday nani kata kasi utrai ka bakarpang jongki kentai. Kini kejeng rakhi yaga Women Sunday kalong hadiam radaman rakhi yaga Women's Week. Haka baka tim jongka kalong tonang yai tagabor. Haka ni kasi ka bakarpang la pelong yaga jeseng ru ka bakarpang. Haka baka babon kini sementa kede kalong kemi bat kumjuru. Kibon cakap jasang ki kambon ki di kilam kami bak kumjuru la pencengan dekat jadon lang kita mempesan ki rang bak malang ki samla bak kumjur ki hab ki berit. Ibara sami ka kubor ka tinggi jong ublai ha ka jasang ka basfosh tang ilong ikong temuri lemput bat inok sami ka kubor tinggi ublai pat ka jasang ka bashibijish tang ilong ikong tabita Grace Lingdo. Lalu ka kubor ka tinggi jong ublai ha ka nika sengi la yok ru ya ka jing ruai ka bakarpang halu ka tim ka baong tunang ya da kabor balarwai dikit khot juga jasang gentai balang presbyterian nongpo. Banda habagila haidin sya oblay ban kelak bamut. Sashi sin kawan ka revival. Ha kani kapwa. Baki kot Israel ki wat ki ot ya oblay. Ki karpat ka Deborah. Baka nasat na kabantang jongki. Balaong oblay ula pati ka ji ipa ka Deborah. Bakin sayo ya
jinjang bat ka Dibora kalai thu ikatahaw barak unong elam jong kisipa ipom ulong ba barak bihap panlet blay kundan ringkat bat ni hindai long barak lagi kunno ulong ada pha phalet ngaru ngan let lang lada pha ka kunoy banyalam nanti ngan let ni ham ni kumno baka Dibora ka simkat ya kata ka benta baka nyalam maka ya urang ba mangelam rakipa ya pom haming i kamansim jung barak usyak tim nama melati banyali persya ikini kinong syun tang na kita kisipai ki jom sesera la smusuk kei lupa la itang ke jingye sudan hendoi la ong bagas ka Dibora kala ong ublei lakulan bat nama kata ublei laga nganet bat ni ka ong ublei la ai ke jingkulan nganet bat ni ngakloi ban le tang ba menum yo ikini keburon hendoi kiti jom sesera on sepenyap hari kiti jom akan thai bani ikum tu ke ka baja ublei ulapha yausap ubajur bala pensilai kita ki kali yapam jom sim jaben ba usesera ulap yap manta ndai na poi hat ta yeng jan lam ba ka kan thai ke la le ban khat ban yarap u ban buri u ndai kat bau dang thia da anga shim ne kita ki snar yeng jan bat kala duha ki mai mai jo bat la yap manta shen kum bala ya ku lupa ba on sa ha ki jong akan thai kum ta bu ala ja kum ta lo ong baka Dibora ba ubarak kilai kemen kilai risa nama ka jingjok jong ki nong shuan baka Dibora kala wai bo yo blai ya ka ni jing roi ke e ka bangi kwa an ping ya pet ka ni ka por ya ka benta jong ka Dibora ka kin thai nong bisha kala kala long ka nong yalam ong tang ka nong yalam hendrai ka nong ai man sim ya ubarak banya lek ma persya ya ki nong shuan ka jingli kalong yang ngaba ya phiki kun ken thai ndai tang ki long kumi ndai ya baro ba ya ka balang hi baro ko bai hatu ngi long ka Dibora hatu ngi la ba long tang ngi long ka nuksa na ka banta ka yeng ka sem jongi hatu ni la ba long ba manga ba phiki kun jongi ki kurem gi jongi gi la da phi ya lang ba ni ngin but ni long ne em ka jing ya rap ka jing kersya ni long kan ban ka jing ban khia ne nam ta jongi hatu nga ba phing shim ya kani ka sinjam kun ka Dibora bangin ong mangaru ba ka ying jonga ni chakri ya utra kum ong Joshua ani ni la banong ka Dibora ni ong ya ngan senran ya khiak tik jat ya khon ni lam ni phin nduk phidang ni ka ying jong blai ngan hi khon jong ni kila banong ngan tre ki jing pen shai jong ka prathai namar ya nga la pen san pen rang ba da imei jong na wa ta ka prathai ka ring pa ka pen shai ka hikai ni ki jing sopa ki khon jong ni ki ong Mietre banyak kesum baka perthai namar yang ngalah hikai de imei bang ale khon jong dai ba em kat no na peng jong ni la ban de kata kum ka kmi jong Moses hene ka basosi kalong bangi em ha ka perthai baka po ka baki khon ki long ban ke jing hikai ni ki kmi ka Niemla bante lakam ni od ni yang ni kuslai hene ki ni ka Dibora baka kmi Moses ki hikai yang ngaba ya ki baha kapor ka pabihan ngin ai lut ki khon joni to hi kai yau khna ha kan ti ka bawde banya on om kin ria tak dalat men Moses ku kan kin ria ya kata ka jinget jong ba udai khon jong lai khon Hebron ni hang ni ba barak udan kam ya kata ka guidance ni ka jing yarap lem ani ka jing pen shai lem ani ka jing asinran lem jong ka Dibora ladang kidan kam ya kata bani perkhat ya kata ka jingelam nanti ka thing ke jong pi kong tu nang ya ka kabor ayu ka banga ba thingan ya kabor bangin ya ka dai kabor ke jong blai ang usara babal ang da upa ya pom ne ga mensim jong a ang kabor ka jong blai ka sam jingwai sam ka pen ni ba blai ulang mausian ulang kabor ke jing em jong ha ba jong pi ngin nom la bat em thap kabor blai kham tam ha ka ni kabor ka bang ni em menta ka ai bata ka bang ni banne kum no min ya da kabor ka ai pade ken ka bang ni ya ka ai ka bang ni le bang dan kam ni ka kabor ka jong blai ka ai ka bang ni banne kalom ngin phai cha ka kitab jong ne maya le non ka ba a ka ba khat pra ta ta kani ka kitab Nehemia ka ya thu yang ngabale phi ya kata ka bang dai ban le ban ya ka bor ke jong le ni ki ma ha ba Nehemia la yo ka khubor ba la
bat khantam ye ki kinro jongka kala dung ka mensiem jongo hadin bala rong mrau ye ki sha ri Babylon